pelai lut ye ipa jonga ngan pen khya ye phi nai re ke jingpang yap silang ong kere ke khna sansnam ya kene ke nong bisar baro kata ke kamra ke snapjar baro kibadan hangta gila sange ban penherman sim sipor hagaba kila pek ya kere ke khna ke sansnam kabadon yu snyu ubajaklia habagayat hapo jong gata ke ying bisar kan nong bisar ke bakerteng ke Catherine kala song ha ke we ke wheelchair hadin gata ke jaka ke bagadeban song kikti ki jongka kila bu ha ki jaka ke baka ke deban bu kala troy hangne kumba ar pos nam e kum kan nong bisar bat kala lapru sibon ki bru ki bersyak bisar hapo jong ke ying bisar bat ha ke sin ke baningkong ba kala labba kani ke khna kala wan ha ke ying bisar haba ke don ha ke kum kani ke jing bisar ke jongka bat kani ke khna kala pek ya kani ke nong bisar da ki khmat ki batengsan ki jongka I kumba kadon ke nu kunu ke kenja jadu ayure hapo jongka bat haba ke kren ye ki kintin ki basai bat ke baskam ka penlong ya ka ban snap ye ki kintin jong kani ke khna ka badang sansnam ko kong nong bisar ong kani ke khna kala bat ya lagi ti haga ke rensan jong ke jingker jong kiding bat kala ong lada pi pelai lut ye ipa jonga ngan sa pen ya biang ye pi ya ki kijat ki bala de ko ki jong pi kata ke kamra kala sangap jar sipor kidon ki breu ku bala pek bat ki ben ya ki kentin ki jongka hanrei ke nong bisar Catherine pat kala sangap ye ki kentin jong ke khna kala pek ye ke khna rit daki khmat ki ba ka snoba ka don ka e re ka e ha ga ka jingkran jong ke khna kumta ke jethu khana kala sedang kumni kumbalai ta yo menswa na kata ka jingjia hapo jong ke jing bisar Robert Mitchell udai uwe niki nong troy mystery udai ru ba itap mensim yala ka jong ka khun ka ba marwei ka jong u ka lili man la ka step ukhi dang step prangap ban pen krek pen khrum ya ka jing bam step yala ka jong ka khun ba marwei ka jong ka bat haswa bu litre uda do da dait na ka selang mat jong ka khun bat u salik tre no bak na ka ying ka jong u haba ka lok ka jong u ka la klat no nadu ba ka lili ka dang dap tang kumba ars na miye kumta wa habban sumarhi dalade yala ka jong ka khun ka ba marwei ka jong u bat ka lili ru kam sam la long kum ki wei pat ki khna namar ka don ye ka jingpang jirho bat sitom ha ban ring bat penhiar mensim khamtam ha ki por bala khriat ha ka maryang teng teng ujukhi ha ka por siteng senya namar ka jingpang jur ka jongka urobat ula jubat ya ka halaka jong ke kti ke jong u da ka jingken oi bat rwai de ki sur ke bejam tang ban yo ban ring bat penhiar mensim ha ka khun ke jong u bat ki dawai ki bakal lili ke diru kidei ki dawai ki ramdor hadu kata kata urobat ula persang ban turoi sitom ha tang ba un yo ban thit dawai ya ka jong ke khun ba it ke jong u ka lili hanrei namar ka jingpang palat jong ke lili urobat da kham yo lat bha ban lik trei bela namar uhaban pek no ya ka jong ke khun bagadon hapdeng jo ke jingpang ulade ban dilut ya ka kali ke jong u ya ka bajekti ke jong u bat wat ya ka sati ya tho songkurim bat la ka jong ke kmi jong ke lili ru tang namar ban pendap bai dawai ya la ka jong ke khun kumta ha ka we ka step ka khriat bha ka lili kala khi ka jingshit ha ka mat ka jongka ka mat ka jongka ka khloit kat thadu ba kam la su watang ban pek ya ka khmat ka jong karu haba urobat ulat twat ya ka salamat jongka ula septing namar jo ka jingjur palat jong ka jingshit kalili ka laong papa kasur ka jongka ka long ka bastat haga ka por namla bha ban ring bat penhiar mansem kado nut jong urobat kala pat haga ka por ban yo snow ya ka jingong jong ka khun ka jong u om don dawai shu haga ka por bat udang shu penlut khadu ya ka pisa ka ba udon tang kumba ar $4 ai ban thit dawai ya ka ula perkhat kumno bun le haba don pisashu ula thmu ban le bu shapo jong ka hospital hanrei shamladon pisa satya ula phone yu malik ujong u ba ula pan adavan pisa yu uta u malik ubajulek trei barbor ula ong ba rovat ngas ngosen ai palat ye pi ban yarap hanrei ka company kam sham la syak satya yanga bangan ai pisa yano yanoru ula ong ha kata ka jinge kran phone ka jong u urobat ula pek ye ka lili ula yu i ye ka jingjur jong ka jingpang ha ka ba ki rumyang sintur jongka ke la kelarong bat ki kti ki jongka ke la khnyu ula sngo thoba khlam ki dawai ka lili kam sham la yo thya satya
ha kata gamit kumta ha kata gamit kat ba ka lili ka dang don hapdeng jong ka jing sitom ka bejur namar ka jing bom yo thya yo dam satya ka jongka urobat ula purkhat marwei la kumno unle hangta kumta ula phong ya ka jacket ka jongu ula do ya ka salangmat jong ka khun ka jongu bat ula mi na ka ying hapdeng jong ka jing kriat jong ka tagal air ula rung ha ka ta ka wei ka dukan di dawai ka badan hangta hajan jong ka ta ka nongba kat ba ki nong trei jong ka tei ka dukan kitang ya bun kam ka ta ka por ka dei ha ka por kumba praba je min mit ei ki don bun ki bru ki don hapo jong ka ka dukan kat ba ki dang bun kam ban the dawai yala ki jong ki khun ki jong ki urobat ulayang sabar jong ka dukan kumba kat tu kat ne minute ei ki kti ki jong u kim sham la snow thu shu ya ka ta ka jing kriat jong ka maryang udai ubru ubom jumlin ban shim ei klem da su pisa bat udai ru ubru batrei sitom ha hanrei ha ka ta por namar ka jing pang jur jo ka khun ka jong u kumta kala penbor ye u bau haban kut jingmut bau haban shim la ka shim ya kita dawai ki badan hapo jong ka ta ka dukan ula rung ha ka dukan ula shim ye kita dawai ki bala ban yada ye ka jingpang jong ka lili bat ka dor jo kita dawai ka songdor kumba arsngi ei lada u un le trebela urobat ula kut jingmut ba un sawan supat hadin ba ula yo pisa ula pek ye kita ki nong song dukan kat ba kidang bunkam bat kita ki nong sim dawai bat kata ka nong sim pisaru kadang bunkam ban nyo pisa na kita ki nong thit jingthit ula buri ye kita ki dawai ha ka jacket ka chungu ha ba u ula phong bat ula mod ban mi sabar na kata ka dukan da ka jing jar hanre ha ka por ka ba u umut ban mi sabar ka don ka kti ka ba khlan ka bala bat na ka terpeng ka chungu da ka ba ula ong ba sha yang aba bat uta udai u security guard daga khmat ke babha bat ke sur ke besai ka don kam ban pek ye ke jacket ke jong phiba wat snow ei ka perthai jong robat kala dum tlu ha ke por ula mot ban mare no hanre u snow thu ba ka ta lele ka de ka ba kham snu shu da ka jing jaw mat ula sei ye kita ki dawai bat ula ai sha uta u security guard ula ong snow bha ba ka khun ka jonga ka don mata hapdeng jong ka jingpang ka bajur ngadon kam palat ye kini kita wai badlada ngamyo ye kini kita wai ngati kenapa ka khun ka jonga kan sayap ngam syam ladon pisa menta hanrei ngakular pat pangan sawan supat onda ngalayo pisa uni u security guard ula pek sya urobat da ka jingsno snei hanrei ula krenga ye le kli bat ula ong wat snow ei ba nga haban phone segi polis kata ketiga an ulang batang hadin kumba arpo minute ei ki polis kila dap ya kata ka dukan di dawai barok kawai la kemno yu robat bad bala thap yu hapo jongga kali jongki polis bad barok ki brug badon hangta kila siwe pek kai ya kata ka jingja barok bat hangta ka lili kala don satang marwe hapo joka ying ka jongka hapreng joka jingpang ka bajur joka mat ka jongka ha kata ka med barok simit haga jing perkhat jongka ba ukpa unsa wan phai saying harringkat bat ki dawai daga jing kmelinti hanrei ka snosi ka longba kam tpa ba ukpa ujongka uladon menta hapo jong ka patak bat kata ka khubor kala sapren step ha hapo jong ka ta ka nongba hanrei ka henryson ka weini ki paramarjan kala yo snow ya ka jingyam marwei jong ka lili hapo jong ka ta kamera kumta kala ya lamno ya ka Sapo jong ka hospital. Kumta ki doktor kila ay ka lili, ya kita ki dawai ka baka ka donkam. Kumta ka Henryson kila tip ya ki jingsisha baro halor, jong ka jingsha kemno jong urobat, ukpa jong ka lili. Kumta hagat ka por ka day ka Catherine, ka balapit ya ka case jong urobat. Maria tip ya ka ta ka jingja ka Catherine, kala snosi hanrei, kam la banle AA namar kam don ka linti ka Catherine lais na menswa kala jaya ka jingja accident kali na ka jing mensaw palat kam syam la shu watang bakan yaidru nadu kata ka por habaga wan ban troy hapo jong gari ka kamera kala haban pendon kam da ka wheelchair ha ka wei ka step kala don ka jing bisari ka kam jong robat bat barok ke don hangta ki tip ya ka daw jo ka jing syakam jong robat ulayang ha ka wei ka kendong hapo jong kata ka jing bisar ki kti ki jong u ka syakte bat ka khmat ka jong u ka saw namar ka jing yam thang ka jong u ar ta yo u klam yo i satya yala ka jong ka khun ka jong u ka lili bat ka anderson du ka le thu ha u ba
ka khun ka chung ka chung li u man la ka sngi ka nong bishar Catherine ka la pentulun ye ka wheelchair ka chung ka sha ka ta ka jaka ka badai ban yang kum ka nong bishar bat ka la pet ye ki pai ba ki badan ha saudong jong ka ta ka jing bishar kala pule ya ka ta ka file jong robot ya ka e ka bala jia baro ha ka ta ka mit bat ka la tip ye ki jing shisha baro ha ka ba ka la perkhat hang ta ba ukpa u bala kutlak ula hab ban sulute ye ki ti dawai na ka ta ka khun ka badan hapdeng jong ka jing si tom ka bajur bat ha ka ba kum ka ta ka khlit ka de ka kam ka ba e ba hadu katta ka ta ya une ukpa jong ka ka khun ba un sim ye ka ba kum ka ta ka senjam baro ka badan hang ta kele yang ban buram ye ke Catherine namar kam semla satya baganiang unong mudui u bakerteng u David chun ula yang ban batai ya kata ke jing ujar persa ya uravat haba ula batai kumno ula lute ye kidawai bat kumno ka ain ganne persa yu ula ong ba nong bishar badan buram ngi kwa ye ke jing bishar ke bahok halor jong ke kamtu jong uravat ya ki dawai na ke dukan bat ba ula berngamru ye ki nong apahara jong gare dukan bat ula luteru yeki dawai desin kumba parat sispa US dollar AA kumta ka Sarah William ka nong ya sait an jong urobat kala yang hapden jong utau paiba bat kala persangkat bala ban yada ya urobat kala batai benya ya kata ka jingsim ke jungu ya kita ki dawai harkat bat ki sakhi satar ki besai kala ong namar ka jingit ya la ka jong ka khun don lat de kumboi pat namar ba ka khun ka jungu ka don hapden jong ka jing thiapang tang bakan yo ye ke jingkot ula sim ye ke dawai da ka bolo kularu banwan supat ya ka ta pisa onda haba ula yo hanrei ka Catherine ka nong bisar kala yo snow ye ke jiatai nia ka ba kampat jujia menoru labon bon snam kala ong hangta ka an ka long ka basai bat ka kam ka jongka ka long ban snap ya ka ne ka jingsa ujor bat unong ujor kat ba ka nong bisar ka dang mut ban kran kata ka kamra jo ka jing bisar ru kadang pli kalawan ka sur ka bala sawan nabar nangta barok ki badan hangta ki le phaisa kata ka sur ka bala rung hapo jong ka ni ka kamra ha ga ba ka wei ka khnarit ka ba yong ka ba phurnai ki khmat ki jongka bat usnu u jongka u ba jakhlia bat ka ta ka dei ka lili kani ka khnarit ka la pit saudong jong ka ka kamra bat ka la wat ru yalu jong ukpa haba kala yu i yalu jong ukpa u ba shong hakindong jong ka ka jaka kabaki nong le kam snu kila yang ka dur khmat ka jong u kala dap de ka jingkman bat kala mare ban kudup yu kala ong papa ka sur barit jongka kala sawa bat ka jing sabjar kala long hapo jong kata ka jing bisar ki nong ap ha kata ka jaka kala lek ban pun sange yaka bat ka nong bisar Catherine kala sim ye ka ti jongka bat kala ong sha yaka bakan lek ban ye kendu bat la ujong ukpa kala kran de ka sur ka bacam ka lili kala mare sha urobat bat kala runsit haki sangti ki jong bat kala batrat harengkat ka jing jaw umat haki khmat bat urobat ula ongba ngadap de ka jing skosi ka bakraw khun be i papa jong pi ila le ya ka jing bakla ka bakraw ka lili ka tan yu kpa bat kala pe da ki khmat ki batingsan ki jongka om le papa ngatip pi persang ban le yakini ki e baro ki de na ka pata ka jing im ka jonga baro ki badon ha ka kamera kila yang ha ka jinglonga haba ki yo snow ye ki jingkran jong kini ki sikpa sikon ki don ki bala nyat ye ki umat ki jongki bat ki don ru ki bala ap ayu urobat un sasha ban pensitong ka Catherine ka nong besar kala pen khut yala ujong urendang ujongka Robert Mitchell ngas ngotho ye kini ki e baro ka an ka long ka basai ye ki nong tu namar phila sim ye ki ki bom sham la dei hok satya ki jongpi pen hab ban sha ya ka ta ka jingsha pen saja ka jongpi kumta ka lili ka pe ya ka ka nong bisar ha ka sin ka ningkong e ka le i yaka ba ka syong hapo jong ka wheelchair ka lili ka ka khna ka ba kerpang haru kata nadu ba ka dang khunlung ka don ye ka bor snotho ye ki nu ki bru haba ka supet ye ki la ka ka jing snosi la ka jing snoha ne ka jingkerman klam da kali ru ye ki ka lili ka her na ukpa bat ka lik sajan jong kata ka jakasyong jong ka nong bisar Catherine ki jing sawa jong ki juti ki berit ki jong ka kila sawa hapo jong ka ni ka kamera baro ki le pet ye ka jing silur jong ka ni ka khna bat kumno kan lek sha ka ni ka bru ka ba don bortam hapo jong ka ni ka kamera to long kmi nong bisar kalaong daga khmat ka bas kham i papa jonga ide ibriu i babha usim ye kini ki dawai namar bangadan ka jing sitom ka jurba
namar bau it yanga ka nong bisar ka train kala yat sakmat da ka wheelchair ka jongka bat kala ong ngas ngotho ya ka ta ba it hanrai I papa jong phi ilapen khain ya ka an kalili kala ko ngu khli da ka jing snow khya ba kumta kala kran yigri kintin ke ba kam sham la khmi linti bagala ban kran yigri kintin bat kini ki kintin kat hadu ba kilakta ika jingmut jong kata ka nong bisar katrin haga ka por bat kala ong ko long kmi nong bisar badan puram ngayu baki kijat kijong phi phim lala satya banyat bat kane kala pensngosi hadu kata ya ka doknut kijong phi ipapa jonga iliathu hanga ba teng habaki bru ki mong kidon haga por ka ba ha banyu ya ka jing ik ka badan saudong jongki ka jing bisar kala snapjar habaki yo snow ya ki kintin jong ki rustan ka nong bisar ka trin ka snow ba kata ka jingring bat penhiar mensim ka jongka kala yo kam yo rendang jong ka khna ba kumno ka ni ka khna ka tip ya ka jingpang ka ba jura ya ka man lagasngi ngadon ya ka wei ka jing ai sngob ha ya phi ong ka lili bat ki kti ki berit ki jongka kilakta ya ka ne ka nong bisar ka trin ngala ban ya rap ya ki bru haba ki don ya ka jingpang lada pisha ye pa jonga ba in lik phai no saying bat nga kular bangan penlong biang ye ki jat ki jong phi ba phenla biang ban yat sa shi sin pat kata ka kamra gra snapjar ki don ki brug balor khi ben hangta bat ki bela tiny ru I wei pat don ki ba ong ba kata kamla ban long da lele ru am don ki ba ong ba kani ka khana kla shukran ruma bat kren big bat kumta tertar uta unong ujor ulakin tho da ka sur ka bajam bat ula ong ba ka ba kum kare kam syam la don satya hapo jong ga jing bisar hanragi khmat jong ga katrin ki la pech sha ka lili haba ka la perkhat ye ki kintin jong ga khna nama kita ki kintin ki jongka ki la ktik ye ka jingmot jong ga ka nong bisar hato ka la ban long bangala ban ya biang hadin kattu ka nesnam hato ki kintin jong ini hapret ka de sisamo yanga gamla su ban perkhat mentah ni kumta ka ka nong bisar katrin ka la ong ye ka lili kata ka bom la satya ban long ki doktor ki la ong yanga ba phim la su ba phindang yat kalili ka la phu samkhi bat ka dur khmat ka jongka ka tung shine da ka jingkerman teng ki doktor kimla ban tip lut ye ki a ba ro ka long teng ki kamba ki ja haba ki bru ki ngej bat ki iwei ya iwei pat ka long kumta ka la likno na ka ta ka jaka ka ba ka yang sajan bat ka nong bisar bat ka la ya no sadin jongka bat ka long ngam syam la ong ye phi ba phen ngej yanga menta ko nong bisar badan buram hanrai nga su ong ye phi ba ayanga yi ka por bangan pen sisa ye kane sha ye papa jonga ba in late no saying bat ngan sa pen ye phi ya kata ka ba phimla ban priang satya bagan jia ha ga jing im go jong phi kanong bisar ka train ka la pech show robot hangta bat la phai se ka lili barok kebedan hangta gila ap ayu ko de nong bisar kan simrai halor jong de jingkran jong de khnarit kumta uni unong ujor ulong ngim dei ban ekren ki bom syam la don satya haki kindon an hapo jong de jing bisar ngim dei ban bujli ya kata ka jingpang bar ka jingpla ya uni nongle kam sniu ka an kan sa hi ka an phimla ban penkla ya ka ba ka jing bisar kala wanra hangni bat ka ni ka nong bisar kala perkhat jelu hangta hato ngan ngej ya gari khna rit ka barang sansnam ni ngan ngej ka jingbata jogi doktor ka dap ban pule kai ka banja hato kiri ki jingkular jogri ka khna rit ki longmo ki basisha ne ka dei tang ka jingkran klumar namar tang namar bakala yala ujong ukpa ubra syakam bat syak set patok habang snap ki kintin ki bakka glakran ki ngam haga doknut ke jonga habang apet ka dur ka lui ke jongka kumba ka dei sisa kikti jongka ke bat sa kata ga wheelchair baro ke badan hangta haga kamra jong ke jing bisar kila siyo pek bat up ya kata ka rai ke khadu jong ke ne ke nong bisar urabat ula kende ke sadam haga bekum kata ke khlemat ula gwa bantip kumno ke nong bisar kan sim ya ke rai kan nong bisar katrin ke lapek ya ka lili sa si senpat ta khlamdon ka nu ko ke jing khnyo lane ke jing artatin ke jongka hato ke ne ke de ke jing as ngobha ne ke de tang ke kam khayi suda baki ni ki kintin ki jongka snow kumba kim dei satya ki jingkran ki blami naga sintur jongka hanrei snow kumba don ubakran na lendat jongka kumta watla uta unong ujor ula penbor ye ka nong bisar katrin bagan yak bit sakmat ka katrin kala ong daga jing snow skam
ngaladap ban perkhat ye ki ai barok kalapit saudong ye ke kamera jong kata ke jing bisar don ke belapit de ke jingkban don ke belapit de ke jingkendit don ru ke belapit de ke jingbitar kanong bisar ka trin ke lapai se ke lili bat kalaong lili pisngau thu ne amba ka jingpen khen kular ka de ka kam ka snu ba ka lili ka la ko ngo ye ka khli de ka jing snus kam kalaong hoi kong nong bisar badon burong barabor ngan sumar kendong ye ka ei ka banga ngaladap ban kular rapi hato pingai banga ngan ya byang sechisin om tang banga ngai ka lili kalong hanre ngada tikna ba phin sa ya byang sechisin ngatikna ya kata kalong kanong bisar ka train kala ring bat pen herman sim jilliu hangta bakare ka jingkran jo ka knarit ka dei nadu ka doknut ka basisha watla kala kli arsinru ki kintin ki jongka kisai bat ki skamba bat ka ta kalong ba ka katrin kan sa ya byang ka Catherine galong Master Mitchell kala pek sha urobat pila pla ba pila le ikapop kumta pen habban shong hapatok bat siuru ye ke kuna lim kumta ka ei ka khun ka jongpi kala truwa yanga bangan habban pendap ye kata na snotanat kumba ka kala kular kata ka jing bisar ka snap jar sipor da ka jing pasyo bat ki jing sawa ki babunjat nama kata kani kanang bisar ka trin kala peteng ban ong ba ngan haban le ye kani menta ka bang ngam pat jule menno habang la troi hangne la kumba ar pos nam ei bat kata ka long ba ngan pensange ban set patok lai pos ngi yo rabat lada ka khun ka jongpi kan pen urlong yi gitu ki jungkular baro kito ki kindon ki bala ujar persya pi on sa weng lut baro uta unong ujar ula kerdam ye ki kejat bat ulaong nong bisar kani kade ka bom jujia kot menoru phimla ban sim ye kani rai ka bom long ain dakaba pen song nong rim ye ki aka ki bom la satia ban long master chun ngin se pek hadin lai posngi hato kita ki jingkam ki longmo ki badai lani ki long ki bom deiru kumta ga long menta master michal phila ban long wa lek lut ba phila ban lek no ba ka jong ka khun ka jong phi sha la ying watla u robat sham la ngit satya ye ka neru kumta ula jaw mat bat ula kdup ye la ka jong ka khun bat ka ta ka de ka khlup mat ba unyo ban lek phai byang sha la ying ba ka jong ka khun ka ba ithap man sim ka jungu kumta ka Catherine kalong lada hapo lai posngi lada ki to ki jingkular jo ka khun ka jong phi kim sham la urlong satya phi michal pen haban wan byang hang ne hapo jo ka jing bisar om tang ki to ki jingsha pengat kendon hanrei ken sadon sagi weipat ki jingsha pengat kendon ki ba thma ye phi ong ka nong bisar Catherine ya Robert Mitchell kalili kalai sajan jong ukpa bat kalong wat khuslai papa ki aka baro ken byang hadin lai posngi kala kran de ka jingkerman don katto ka ne ke bla ong ba kalili ka don ye kata ka bor ka ba kerpang ka chongka katto ka ne ke la ong ba ka nong bisar Catherine ka dei ka bla purkhat bakla halor jong gari garai u robat ula dem kho siu bat kedup yala ka jong khun ula ong lili khun jonga ka ei ka ba phi phale ka dei ka kam ka ba shlur ba hato shisha se khun phila ban pen ko ya ka ni ka nong bisar nga shepting khun yo ki jia ki ei ki ba kham slu shu yala ujong ukpa ujong phi ka lili ka phai sel ujong ukpa dagi khmat ki ba tingshan ki jong ka bat ka long papa phim ken mause ba imei iju pendon kam ya gitu ki kam pla ki jongka ki khmat ki jong robat ki la slei de ki umat habau ken mau ye ko kurim kabla khlat no jong u ha ga ba ka khun ka jong u kala pendon kam ya ki kintin ki ba ka kala ong ki kamba ki ja haba ka jing ik ka kham khlan ban ye ka jing shepting kalili kala ko ngu khli bat kala ong papa namar nga ik ye phi ban ye ki e baro namar gata nga ngik ba ki e baro kin ja ki kamba kumtau robat bat ka lili kila mi no na ka kamera jong ka jing bisar da ka jing kman ban lek phai no shalaying bat u robat un haban wan phai byang hapo jong ka jing bisar hadin lai posngi ka lili kala shalay de ka jing kman ban yo yalam byang yala u jong ukpa u jong ka shalaying u robat u tamang ka do namar un haban sha sa arsha ki jing sha pensitom ki jong u lada ka nong bisar Catherine kam sham la ko satya na ka jing pang katkum ka jingkular ka khun ka jong u hadin baro kita ki ba don hangta kiliam milut ka Catherine kadang syong ha ka ta ga wheelchair badba ka liliru kadang yang hangta da ka ba kile kran sapang jonggi aka da ka ba kala ong ba la ar phosnam
ngampat julap ya ka bakum kene gerai dei tang namar ka dau jong ke khna sansnam ngalahaban le ya kene baro da ga jing perkhat bahatu kane ke khna ka don ya ka bor jadu ayure kat thadu ba kala ban penkot ya kene ka nong bisar ha ka ba ki doktor ke le kren sai ba kam sam la satya ba kandang yat biang dei haga de kamera haga sin ke beningkong haga jingye kran jongka bat ke khna sansnam ka snow thuba ka don ka ek phla hadin laisnam ba ka jia ke jingjia accident ke jongka kumta ka ya chapang mingi nagata ka jaka ka badon bat ka lapet ya ka ski daga jing snow phla haga ta ka jing snow hapo juga donut ka don ya ka ta ka jing snow ka ba kampat ju snow menoru kumta ka lili galong ka jingshai jo ka sngi ka penpau ya ka bor ba phin sa yo ya ka jingko shisin ka sngi bat kala perkhat marwei la hato kane ka khna kanle ka nu ku ka kamba haga bakum ka ta ka por hanrei ka lili kam syam la le hangta kum bala perkhat da kane ka nong bisar bat kalong ba ki ke baro kan sa jia ha ki lai pos ngi ki ban sawan ha ga ba kan sa yo ya ka jingko na ka ta ka jingbom la jo ki kijat jongka baganiat bat kata ke kamba kala jian nadu kata ke step ke bot ha ga ba ka katrin kala kendit na ke jingthya ka jongka ka smooth hu ba ka don ka ek ba phar hadin laisnam ba kala don ha ga ta ke jingpang ha ga ba ka jingshai jo ka sngi ka phalang na ka jingkhang yet jong ka ta ka kamra thya ka jongka ka smooth hu ya de ye ka jing phla ye ka ek ya ka ba ka lili kala le ha ka to ka khilmat ka ba don lang bat ka warla kam sirala satyaban pedang ye ka jingkran jong ka khna ru hanrei kala haban pendap ya ka ka baka kala dap ban kular ya ka lili badai ru ha ka step baga katrin kala ban kiu dalade na ka jingthya sha ka ta ka wheelchair ha ga sin ka ban ningkong du ha kini ki laisnam baga ta ka kamba ka ban ningkong hadin laisnam ya ka katrin nama ka ta ka donru ya ka jingkran ya ka jingkran jong ka ni ka khna ha ka wei ka step kat ba robat urang aibam ya ka lili da usana kumta ulalingo bakat nu ka khna ka long ka jai ba imat ka jingkular ka jongka bakan je ka kamba hadin lai posngi kala banbu jingma penban hanrai ka lili pat kumba kam patyo ya ka jingkuslai jongukpa ujongka ka shong tawa kjat hapo jongga ka mi kumba kam idon jing perkhat ya ka jingkular ka jongka lili ong urobat ka ba pipila kular ka nong bisar menin natip papa kala ong harengkat bat shishamot usana da kabakadang bamru haga sintur ke jongka balai papa pikuslai namar phim yo ise ya ka jing ai ngobha ka jonga wat kuslai papa ngan pendap ya ka ka banga ngalakran urobat ula kendek ka dunut bat ula keli ka kata ka jing ai ngobha lili phim pat pen ko yano meno kalili krapet ya lu jong ukpa daki khmat ki bating shan kumba pet ye ki bru ki bala het lasan bat kalong piken mau ye kong Henderson ba imen sao hu bna yu bradap bat kam la ban khi na ka jingthya ka jongka urobat ula ko ukre ba ita I paramarjan ila kumlaj usungkai bat gala thya palat chita yo ha ka jingthya ka jongka kalong piken mau papa ka ka banga ngalong haba ngi lek pe ya ka bat phi ho ong urobat kalili ka peteng biang dag ba kala ong ba piken mau bangala bat ya kti ke jongka bat ngalia thu ya ka ji thu khana saphang jong ka wi ka per jadu ha ka ba baro ki sintu ki badon ha ka ta ka per clear wai bat ha ka sngi ka babut ito I para marjan ila yo no ya ka jingkot urobat ula pek pen he ya lagi khmat haba ula ken mau ya ikong Anderson ibla yo ya ka jingkot shisha bat kala ong shu ba piken mau utomi Peterson ula hap na jrong bat ula pat ka kti ka jongu urobat ulakan mau ya uta ukhun jong uparamarjan ubadang prasnam ka arta ka jong bat ulahap na ka bicycle bat ulam mensau ka kti ka jong haba u doktor ula ong ba kan simport ruta yo ba unyo ya ka jingkot hanrei ka kti ka jong kala koi tang kumba lai ta yo ha ka jaga jong ki ruta yo urobat ula pet ya ka jong ka khun ka jingmut ka jong kala kende bat ong shisha kane kan sa urlong kalili kala penkot ye ka bon ki bru khlam ka jingtip jong urobat ula ong lili hato pen penyade ye ka jingjia jong itoi bapang ka singkai bat uto bapat ka kti bat ka to ka bapang ka bom la shu banyat hato kan don jinga deise kala phai bat kala pech chaluk pa kala ong papa tikna ki kijat jong ka nong bisar kim syam lam mensaw ye kum ki jong utomi hanrei ki kijat jong ka ki biang nadong sedong hare ka jing ka long ba
udai udonut ujongka pimut kumno haba pi ong kumta khun menin ngalakta yegi kti gi jongka ngasngo tho baga don ka jingsngo si hapo jongka batai ka lili namar ka jingsngo si barka jingshepting hagaba kala klep ban ngek yeki ki baba namar teng teng ladaki bru ki sngo si slam ha kumta ka mat jongkiru ka klet kumno ban turikam urobat sngo thu kamut kumno bakani ka khna sansnam kan kran kat kinigi kintin kumba ka don ka bor sngo thu ka mayan lani ka ta ka bor mensim ka bala ban pinkhya kumta kumno phinlek ban yarap yaka ula kalibyang kalili galar khi de ka jingkman bat kalong nan lek ban pin iyaka ba kumno kan mau yaki jingkman gi jongka ba hadu katnu ka mau yaki tu ki por jo ka jingim jongka bagadan hapdeng jo ka jingsuk ka jingsan kumno kan mau baki kijat ki jongka kumno kilayan kumta ka dei hagata ka juk step baka nong bisar ka trin kadon hajing jongka hajan jongka ka office trekam jongka kat ba ka pendap yaki katto kan yaki case kibaran hapo jongka kamera troikam ka jongka hanre kam semla pen jingmut namar ka jing perkhat sa ya ka to ka durkhmat ka phu samkhi ka baskham jong galili bad ya ka jing phla ka bakala yo ha ka ka stop ka bot nadu ki tu ki kti ki jam ju ka tu ka khnarit haba ka lakta ya ki kti jong ga ni ka nong bisar ka katrin ka le ban le cha ki phongut ki doctor ki batbit bha ha ki ki lais nam ka ladap bad baro naki ki la kran ya ka ju ka jingkran ba ubut lum ujongka ula sniu shibun naga jingjia accidentally bat kan nom la shu da leleru ba kan dang yo ban yat byang kumta ki doktor ke la kransai bat ong ba kan yat byang ka de ka bomla da leleru banlong hanre ka ne ka khna pat nadu bakala kta kala don ka ek ba phla bat ka ne ka long mar khong pong ye ka jingbata jong ka bor sayan ka phone jong ka la ring ban pendukut ye ka ta ka jingpurkhat ka jong ka bat ka ta ka de ka doktor Harrison Catherine Ong ke Dr. Harrison ngasno ba ka don ke jingjia hapo ju ke jing bisar mennin ke sngi baro ka we ka nong ba ka syu kren be tang sapang jong ka ka khana ka ba ji hapo ju ke jing bisar ke jong phi hoi ka don ke bukum ka ta jubab ka Catherine kumta ka ong be chene Catherine ngalalong ka doktor ka bala pek ba sumare phi ngala de ban pentrit kerpang yerde ban nga troy menta palat khat san snam ai bat mentang la sumare phi kattu kan isnam kumta nga suang ba kan omdon ka nu gu jingkran bagata ge jingkran ba phi phidangla baniyat pat namar bagani ge jingsi tom ge jingphi on omdon doktor hagani ge perthai ka bandangla bandang penkhya yepi jiunom pi haban syong bai kumto ka Catherine kelas ngap jar sipor hangta ka Dr. Harrison ge ong ba kani ge jingmun saw kam de satia tang ye kamat hanre ka dei nadu kishing bat ki thitsnam ki lamong hapo bat kalong shu ba Catherine nga sngo thu ba phidan ye ka jing ka kraw ba hanre phim dei ban pin ku sla ye le de da ka ba phin ngek ba kan don ke jingkerman ba phila ban yat biang na ga ta ga khna ri thoi nga sngo thu ba kalong ga ba i thyang hanre phi dei ban sngo thu ba kam la ba pli ban pin ko ye ga jingpang ga jing phi hangta ke Catherine ga wan ga jing artatin namar ka eka jingkran jongri ka Dr. Harrison kalong ka jingkran ka snowday shisha bat lese ka tu ka jingkran jogo tu khana kare tang ka jingkran bit ke jongka hanrai la kataru haba ka kenmau ya ka sin ka baningkong hagaba ka lili ka kta igi kti jong ka Catherine ka don ka eka jingsngo thu ba ka don ka jingphar nadu ba ka la jia ka jingjia accident ha ka we ka janmit urabat urialam ya ka lili sha ka we ka pat udang pet ya ka katba kadang yele kai swing hangta barkani ke jirkhi ke jongka kala penlong ya kata ke jingbe jungle air kabala sawa kum ki jingtang barkidon ki weipat ki khana ki belele kai hangta barhajan jo rabat uyo i ya ki ki ba umpa ju i menoro haba kinu ki khana haba ki hap sopo ki dayam kidon ki khana ki bom kwa benele kai shu bat ki bala mare no nangta light no tang galili lada kidon ki nu ki ba mensau ki da phat no bak nangta bat ban wat ro ye ke jerap ha kata ke khana bat haba kita ki khna ki wan sakalili kalili kala ban penkot ye ki khna ki ba mensau na kata ka jing mensau ha ka jing hap ka jongki na ka ta ka swing lingba ka jing ta ka jongka ba ka jing krup jong galili kita ki khna ki la kot no na ka jing pang ka de ka khna ka phla shisha ong wei u khna u ba shong hadin jong u rabat
Urabat ulapet yu wei utaman bosong hajan jong u ha ka takaban. Udon yu ki khmat ki bating shan bar ka dur khmat phu samrkhi ka jong u. Wat sngo ai ong urabat ka khun jong phi ong ureu taman. Ko ngu khli urabat bat phai shaka lili. Nawan ra ya ureu khun ksiu jonga hangne hapak menta la kumba ars na mi ai. Bat ngam pat ju I ye ka bakum ka ni ka khna. Bat ka don ka wei ka taman ka bala khot ye ka ni ka khna kum ka ta ka jing ai snobha. Ka jing ai snobha urabat ulakli ya uta ubreu ubashong hangta hajan. Uta utaman ulong. Kidon kat tu kat ne ki breu ki bala kha bakila ban pun khya ye ki wei pat. Shu ulabatai om don dawai om don jing sumar hanre dei tang ka jing I bat ka jing ai. Ha ka ba ula ong ba I mei I jongaru I don ye ka kum ka ni ka bor kabala ban pun khya ye ki nu ki ba pang lada ki don ye ka jing ai haka. Bat ka ya rab ha ye ki lada ki don ye ka jing ai halade. Urabat kat bau dang pek ya kalili bagadang yarap ya ki khana ki bala yam hagba ki kho siu jongki kala mensau ha ka ta jingur ka jongki kala dem kho siu hajan jongu bat kala pasio ai ha ki skor jongu bat kala kta sukijai ya ka ta jaka ka bala mensau bat tang si khilmat kita ki khana ki yam kila sange bat kilele kai byang ha ka ta jaka bat ki parlok ki jongki hatu kani ka dei ka basisha kali urobat halade. Haba ki khana ki koj na gata ka jingpang ki don kattu kat ni ki khana ki bala ai khublai yaka don kattu kat ni ki bala le bha yaka ba da ka jing I ki jongka karala ban pinkhya yaki kalalong kumba ka don yaka bor jadu ayure kumta ban tip lahatu ka ni ka nong bisar ka trin kan koj ne am na ka jingpang ka joka snobha salat ya ka video khnang bangan wanra yaka benta ka baar ba ka khadu jong ka jingthu khana khublai shibun tat hadu be kandu ha ka wait pat ka video